Exodus kelunang kebesan kat khot ke bar fuar pat ke bar fulai nama kadi itu kiju kigentin pat kidon kumni ti umoses ulalik pai pat cha utrai pat loong trai na kabalei ba melapen sniu yu di upat ba balei ba melapha yanga namar na du banglawan ban keren na upharu ha ka kereng jumbe lapen sniu yu di upat ba bat mem shim laplai no Satya Yalaki Priyo. Nakani ka dekhot ke bar puar nyimla ban yo jingtip kasimpor hadu katnu nadu katu kajing kenno jong kini kirang ba ki khud Israel ha ba ki wan berkenno yu Moses ba di waron ba kata kajing syak pentrish tom ka jong ki kadai na kadau jong kini ki arangut to ban ra ya kani kajing ya keren ka jong isyak khmat ngila pan ong kumni kala pencimpor katukat ni namar kamdai ke besuk yu Moses pud Aaron ru ya kaban kथा ya ki kentin ki bathar ki ba ki osngau na ki ni ki rang ba jong ki khun Israel ti hang ni yu i ba Moses upin yang biang yala kadau kumba u laju kentak ki nadu ke basdak ba kini ki kentin ki penskem ya kata na kitu ki kentin ki ba syabakut jok tu kodakot balai ba malapha yanga berkani kecing keren pedang Moses ba utrai atau kandai mu akajuk kalau lendong ni kandai ke Moses minta uya keren ba utrai kumha ka jingduai nomor itu ikentin lalai pai pat cha utrai yisngo kumba ulet biang syakajuk kajakaan bu yesyam hisir berkat kan Henry hakawai pada kajingmut nila ban ong ba Moses uslur balik cha utrai na badai utrai berkular ya kabandon ringkat pat Moses ti kajing ut Moses uslur ban ut akhmat cha utrai na badai ma ubalapha ya Moses sya upharo to katu kajing keli ka baning kong ka ba Moses ubu ya utrai I kumba long hi kitu kirang ba Israel yu pharu hi kanno padhang ni kajikli kajang Moses ka ong nakabalay ba malapan sniw yu du pa ada memot ya kaban pen im yaki da bu fi kentin te balay pa de mele kumni kat hadu ba ki hapan ma de kajing sya pen trisitom ka ba sosap ban ka ba jenjar ba wat pat shaladi hi da ka bukan roy biang yo try bu blay balay te ba malapha yanga lada kata kajing pha kampoi syakathong to hadu ong tu shwai phidan iban ong la di ban rap shabin pa shi wa kulai Kad khot ka ba pu arte ka jwat bha yanga bangat sung tho ka daw golong gani ha ki benta ki ba shakmat jong gani ka kitab Exodus de utrai u ba ublei u ba wan hi daladi ban yeshem pat u Moses halau lenong hap deng jong kata lau lenong du kada pau da gading ka ba ing tama kata lau lenong kam ing du kata kadai ka ba suk bhawan priang nama ngila ikran ka tu shakmat Andai mentah ni pan babu ini kentien baulik pai shautrai kumno gai Moses ubri on lai pai shautrai nama kum bangila man sung thu ublei bautrai udei upakan zaman sim bat kani ka jing ong lai pai shautrai ka pen perkhat hato kan dei ka jing duai nama ka jing duai ka dei ka ba kum ki bri ka ba im mentah kan ka spas nang bo arwai ka dei ka bangi perkhat kadai ka lenti le ka jingki ka bapun ka do not ka jong ni sha ka do not ka jong blai kadai ka jing duai te ha kani ka khep ka Moses mi pha jo trai atu kadai ka jing duai mo
Ladangi pediang pan. Bagadai ke jing duai. Hatu gini ki kentin ki bau akadur ke jing keli kan dai ke jing duai. Ne ka dai ke jing yatai ni bau bulai. Nama ki kentin ki bau akadur ke jing keli kalau ba prai na kabalai ba mpet sniu ni upai pa. Kalau ka kentin jong ke jing keli. Pat ke jing keli ka ba kalau balai ba me pha ya nga. Kalau ko mawat da wat dong ya ka ka bula ko ngo. Naru ba sedang try ba online. Dia tak ada bang kong ko dekat ka ba ko ka juat ba ya nga. Ông ka dai ke jing duai ru. Balai bu ke jing keli. Na bar bagi duai tengi kerpan. Ngi kerpon. Ngi penrit ya tadi. Ada hang ni kalau ubuk dari jengkeli, dabuk dari jengkeli pas semua ikan duk marmet, laong ikan duk marmet par kalau kau bau brio un lagi ikan duk kat jauh belai, kata kata ke bentar ke pakawan ke jemut juga, ke bangam dan lenti dah kumoi pat banya, benrap ban pensyai ni kuat, mereka sab ke jengkeli. Tu banyak batang ya kai ke bapi ong bentan kum tu ngin hak besung tu nak demo nak nikah jing ong hak dekat ke bar huwei. Kirang ba jong ki Israel ki ong am ni tu utrai un kmi api bat un bishar de. Kini tikil abat am yu Moses bu aron kam tom yu Moses bu yok punya keren markmat bu aron. Hai mar Moses bu yok punya keren markmat bat utrai bu play yang tu kalau dendong ke ba ing tambah ke ba klem ing do. Ti uai was mau tu ya kasur ke jum utrai bu play. Di tang Moses am buat Moses ru shimle ran ya kaban ya keren markmat buat ublay haba persyang ban ai kita ku per nak benta jong nak benta ban ko ngu ya kajing pha kajong uhi ndai menta ni I kumba uyo dawem ban pen phai pan syak tu kajing keren ke paswa le sil rengi ong kum hakini kisngi ki ba ki jongi ki ba menta bagin kentet tak ba ong ngadep ong em kumta kamuan kumta ini kum hakini kisngi ki jongi menta kumta ni ko berketat yang pet ila dep ong em menchua bat mentah bangala ka ong ka jaam ko bangala ong ti hang ni ru kawan kum ju hi kadi ka jing lek phai pat che utrai ka yang ya ka ban pen I ba Moses ulet ya ka ban ya keren pat utrai bat ka jing keren to ngila ban ong ba ka shem shitom ya ka ban pediang bakan dei ka jing duai Henry kani ka jing keren ka pedeng jung Moses ba utrai ba dia kawan hi hakadur jo ka jing duai tang ba ban pen I ya ka jing no mensim ka jung u habu la ko ngu ya ka ni ka jing pha ka jing utrai to katar long ka ba ushat ka jing mu perkhat chong gi ka ba ya keren ni kan to kala ban chem shitom na mar ba gi ngi song thu da kum wei pang jo ka jing duai kan ba Moses bele ba yo te ban ya keren ba utrai bo ble te na mar ba utrai ba dep kular ba undan rekat ba Moses tu Moses uslur am lek bat kani ka jing keren kani ka jing keren la kalong pala ka dor chong ka jing kli ni I hadu kat no ka ya jan jong ka jing ya shem ka jong Moses bo utrai bo ble kaya pher si ka dai na kitu kirang ba Israel habe ki keren ba Moses ba aron klem ka jing ya shem ka jong ki ba uni ble bo im ba ble bo si sha ba ya keren ka bo keren Moses to gin jam to khot ka bar fulai u ai biang ya kini ki kentin mo na du banglawan ban keren hau paro haka kerteng jong me u la pen sniu yau ni upat ba Shisen perkhat bangi ki papuli ya kani ni ngau kumba uta utrai bo blei ulong ubriu uba Moses habura ko mu kajia ko ni ke isuk ba ladangi phai nak ta ka benta Henry ka jing keren ka jong Moses ko pun pa wi kini kitien kum ni khawat jong trai bo blei kapen I hi am halendat banyat hu ba upharu te une hi upharu ya ublei umburam yaki para prior sngap bat ke ai ke butmu upenjia bai
Berkajing keren kejung Moses hang ni uwan ra hi ya karenjeng kejung paru bat kabor kejung bat tenju ru lani bat penyerengkat bat ki kentin ki ba ublei jing kular ba un pelat ya ki khun Israel bat kataru lengba jong Moses pet bantu mo nakitu ki kentin la pensliu ni pat ba udi paru ban pensliu tu pat ba kaba pun kot pade mem sim la pelat do setiai laki beriu hi manu badan bor ni dan bor paru ne dan bor utrai ba ublei Tanda utrai ublei ba ublei utmu ban pelat la pha proses de ban pelat no Henry akan du ikini kajing Ti haki ni ki kentin ni khot kabar pulai kapan i hadu kat no ki khia ki to ki kentin jing khnyat cho utrai ba ublei da ki di ki rang ba jong ki khut Israel haba ki kenno yo Aaron bot Moses bakilong maki kinong penjenjar yo ni pajlang Moses akni ka akini ki kentin akni ka khot kabar pulai ula klet no ya ka jing om utrai ba ublei bahaba melikren yu haru na kamta ka jing pelat ya ki khut Israel om pelat ya kata tu utrai ba ublei la de bethu ne taba shim ai da ka kentin ka basyai kum no haru upan ela ka do no Bat ka jing on ra benta ka jo Moses yo haru hakmat jo ublei kawan biang ya tu ka jing pen mano bakam don bor halo jo ki khut Israel uparu upan sniu ublei umtre ban pelajam ka jing ka jo Moses ang ni kentin yo pidan ban ban rap ni abar pula Kani ketika penkut ya kalau nong kadekot kap arpulai ka ai hangi ya ke lai teli ka benengkong Moses hangni uong banadu mga keren haka kerteng jong mi kani ketika tak jong ka jing pen kra wa jong Moses ya ulei ka ba upin ya pher ya paru na ulei uparu udan tang ya kapor ban pen sniu ban pen jot ban pen sitom yo pajba ban pen kordit yo pajba Henry ni ka benta ka bakhadu pat ka Moses pun kam golong ba mem shim la pelat no satia la ki brio ka mot Moses pe iso play o don ya ka bor ban pelat par ki brio na ka ni jing jatra lada u play hi umon hakani khlip madru benta ka de ka jing perkhat ka jong Moses ka banga i le ba ni ka khat ho kan poi hi kumta hi long tang ba ka ki bangi ba ka jing ban khia te ka tu ka jing sha kan no ha ki ni ki rang ba Israel ki ba ka basdang ki pidiang da ka jing hun men sin hende ki lamat ki jing ki klet yu trai ki nyon yu Moses baru Aaron te bangi phai yu khat ko ar pulai te to la Moses upun kraw yu trai hende yu hang ni kum beriu hi Moses ko ngu ya ko kum shim kenno habo wan shim trai bo blai shim kenno te kini kirang ba ki khun Israel ki bla kenno kat tu yu Aaron ba di Moses kata ka de ki jing long ka ba itanat ba Moses te wan hang ni ya sa ya ka kis kum ba ka di bandong ba balai ba ka di ka jing mentang ya kendo la da me melap ha ya ga ba pelat ki Israel na ka kti jong farun na ki Egypt te balai pa de memle te kata Ti kajing kaba Moses uya kendu menta kadi kajing kaba ningkong ha kani kajing let ban pelak lut ya ki khun Israel na kari Egypt kumba boleh lapha ti shu na lor jong kata niu i ba ka ba boleh utmu ban ai ji kai ba ka bala pha boleh hi namar bala da ong hi ba upharu pelak tat anda le hi da ka sang ti ka dan bora kani hang ni kam ngimpa di iya ka kesang ti ke jong play kadang dai tang ka jing kren tambah ka jing kren da kasur ka bajam ka tit ka lap ban da kita ki beriu ki bade ban yo mat ka jing pelai te ngin sayu i hakil nong ki obot
kan nong kumno kan dikacing ya lenti u Moses buat tip ya ubelai ki khud Israel ki basyo pateng ya kata kajinget ki blakaben sipor ba ubelai lawan pelaj hendak habis tengku kajing akamet ubelai ik musus dintang ikarteng empat idan tak bentar ke ba kikin za semua de shisha ba ubelai udan barki to hadu tu syu ai fidan ini ya sange non ni Saya kat tu kalau piang ni kalau nong dengan saya pet kalau nong ke bubut ayu kan ja. Kalau Ah. sibu ni ka tinggalam jengmut yang pi.